Public Account Committee, Jangka Meghalaya Legislative Assembly hapo ka jingalam uba Charles Penrom, como chairman mentak sing kila hiar jurip ya modern and hygienic fish market, kabadan ha shnang saiden Haribhoi district hadien makate ka yodok ha, kablashna ha rukam kabajanai ringkat ki jakabu ya ki dok ha ki babiang, kabahadu mentak sorkar kamishim lala ban pyntreikam satyai kate ka yo ban kentiu ya ki dok ha ki bapenmi hi nakajala. Ha katay ka jing jurip la sakiru da ka jing don lang ki dukhat jang katay ka committee ba day ru ki MLA na do uba la kamen rimboy ba given milim ngam ba Arden Miller ba Simon Rupert Moment u ba Ranwal Deputy Commissioner ka Ribhoi VS Rathor Superintendent of Police ka Kong M Kong Jiliu Superintendent of Fisheries ki Officer na ka district ki nong yalam shnong ka shnong saiden bat ki we Laru ban kadaw hangni ba ka Ribhoi district ka day ka badan boktam kabalayo ya katay ka modern and hygienic fish market kabala dep ban plie paidbah ha snem hajar khatpra balatay katkum ka juk start ba menta ha ka shinong saiden ha ka jinglut kabala poi shaka shiklor rew lak tingka bala bay tingka da ka National Fisheries Development Board jong ka sorkar India ringkan bat ka sorkar jila lemba ka aquaculture mission kabadai ka yo bala mangkerpang bandi tang ya ki dok kha ki bapenmi hi napo ka jela kabalong ka jingker khu ya ki pa nong rap dok kha bat kumju ru ki nong bam ba kim dan kam shu ban shania ha ki dok kha ba wan nabar jela Henry ka ka bang yo imenta ka long ba ka te ka yo wat hadien paladap ban plie nadu usnam hajar khatpra kala shu sa khongreng bat ka sorkar kam shimlala satya ban pyntreikam iaka bat pendap ya kathong kumba angnut hadien katay ka jingjurim na kalyang katay ka committee kala lumru ka jingelang ya ki hair officer jong ka district ha conference hall jong Deputy Commissioner ko Ribhoi ban ya kran sani halor ka jing pyntreikam ya ki scheme ban ki kampan roy ha Ribhoi ki bakan thop ya ka rep karyang ka kot ka khia ka puli puthi bat ki we ha ba pershang ban wa jing tip halor ka te ka jing jurip na kalyang u chairman bat ki dukhat ka te ka committee ki lakken tan ban kran bat ki lat pathai khubor Thank you.